para bangeit, para pastor, para rangbah balang, lym don ka jingïam ap, wat khmih lynti ba phin ïoh ka bneng. Wat khmih lynti ka bneng. Lada phim don ka jingïam ap shuwa hangne pyrthei, wat khmih lynti kiba shajrong. Ha ka khet jong U Blei, ka bneng ka heh kano, tang 1500 mail. Ka Jerusalem ka nombar jong ka 21, kitab Jingpynpaw pynkiang bynta tang 1500 mail. Ïa ka Jerusalem, ong u Mynsiem Blei, te ïa ka Jerusalem da ka ksiar. Bad ïa ki kamra ha bneng, dei une U Trai uba shna ïa ki kamra ha bneng. Amos 9 lynnong, dkhot 6, pule, phi shem hangto. U la seng ïa i nongrim ïa ka nongbah kaba khuid jong ka. O Trai Jisu ba ïeit. Ka bneng kaba rit, ngi ïathuh ïa phi, ka bneng kaba heh. Psut. Te ïaleh seh ban psut. Phi lah ban psut. Te mynta ngi psut sha ka NRC te. Te ngim donkam ka NRC sha bneng. Ngi donkam ïa ka snam U Jisu. Ngi donkam ïa ka snam U Jisu. Ha kane ka jingïaseng, O Trai, nga don krup ha ka kjat jong me. Ngim donkam ïa ka, hooid, ngi donkam ïa ka pyrthei. Hynrei kaba kham sa wan, ngi donkam ïa ka snam U Jisu. NRC la thoh ha ka Gospel Lukas, pule bha, bad sa ban pyrkhat bha, duwai, Mynsiem Bakhuid hikai. Peit ngan pule bha khyndiat mo. Ym shai ka Mynsiem nga khlem pule, nga pule ne, ïa kine ki shakri ka ong kumne, sngap. Ynda kumta phin sdang ban ong, te haba shisien ba U Trai ïeng u la ïeng, u la khang ïa ka jingkhang, ba phin sdang ban ïeng shabar ban tied ïa ka jingkhang, phin ong, A Trai, A Trai, to plie ïa ngi. Te u la ïathuh u ong ha phi, ïa phi ngam ithuh, phi nangno. Ynda kumta phi sdang ban ong, ngi ïa bam, ngi ïa dih ruh ha khmat jong me, me ïakai ruh ha ka lynti bar jong ngi. Hynrei u ong, nga ong ïa phi, ngam ithuh ïa phi, phi nangno, khie leit noh na nga, phi baroh ki nongkam bymman. Kata kein. Te bym don ha ka kyrteng, ha kata ka kitab jong jingim. U ong, ngam ithuh ïa phi, phi dei nangno. Phi shu ong, o nga dei na ka Balang Presbyterian na Mawkhar. O nga dei Balang Blei na Mawlai Mawsiar. Nga dei ba pyndep ka jingpynbaptis. Nga la rung balang kata snem. Em, ngam ithuh ïa phi. Ka kyrteng jong phi khlem thoh hangne. Phi ong nga dei ka Katholik na Mawkhar na Jaiaw. Ong Jisu, ngam ithuh ïa ka kyrteng, ngam tip kata ka balang ha pyrthei, hynrei ngam i ba ka kyrteng jong phi don hangne. Para baieit, haba ïaleh tang eh ban psut sha kata ka nongbah, bad sha kata ka nongbah ba tei ïa ka da ki mawlyndai. Ïa ka Jerusalem em, ong Mynsiem Bakhuid ha ka Baibl thoh, kitab Jingpynpaw 21. Ba ïa ka Jerusalem em la tei da ka ksiar. Te phi kiba nang Shillong bun ba la poi Jerusalem dei. Ha? Phi im ka Jerusalem? To. Nga sheptieng ïoh ba kumno re kumno bym poi sha kata ka New Jerusalem phi. Mynta baroh ngi ïa kwah ban leit sha kata ka Jerusalem. Hooid, ngi donkam. Ngi donkam ban ïohi ïa kata ka jaka ba kha ïa U Jisu. Ki ïaid ki briew ki jong U Blei. Na ka por Moses kumta ter ter haduh mynta. Ngi donkam ïa ka. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi para baieit, thrang ban ïohi ïa ka New Jerusalem. Ka Jerusalem kaba thymmai. I don itu i longkmie na Port Buchan, i pastor i don kata ka service. I shu ong ïa nga, nga kwah eh ban ïohi ïa ka Jerusalem. Tang ba ngam don pisa, i ong ïa nga. Nga thrang eh, pastor. Nga ong ïa i ong, phin sa ïohi ïa ka New Jerusalem. Ani ïam. Ïam. Ïam, nga ong, phin sa ïohi ka New Jerusalem ha kawei ka sngi. Te ïa la khlad noh ha kane ka 15 tarik u November. Bad shuwa ba in mih na ka jingïaseng na te na Barwa, i ong ïa ki para bad ïa ki khun, i ong, nga ïohi ïa ka jaiñkup kaba lieh kaba tap ïa nga. Kup ïa nga da ka jaiñ ba lieh, ai ka syntiew. I nang mut ba namar i para jong i shu ïathoh. I nang pyrkhat ba Dei ka kparaw ka pynshibrum. Hynrei phuhsi ha ka sngi Palei phuhsniew ïa kata. Bad ka jia noh i ha ka sngi Thohdieng i khlad noh. Bad ynda nga leit ha ïing jong ki, kumba i ong ïa nga, nga kwah ban ïohi ka Jerusalem. I kwah ïohi Jerusalem kaba mynta ken, i khlem ong ïa ka Jerusalem. Te ynda nga ong pat i ong phin sa ïohi ïa ka New Jerusalem, ïa ka Jerusalem kaba thymmai. Te dei na kata ka daw paidbah baieit, kan ong na pdeng jong phi u kwah ban ïohi ka New Jerusalem ha ka jingim jong phi. Kaba tei da ka ksiar ïa ka nongbah, la tei ïa ka da ki maw kiba kordor, ki maw jasper, bad ki maw kiba kordor. Ym don kum kine ki jait maw hangne pyrthei, phim don ksiar kum kane. Ïa ka Jerusalem ngi thew ïa phi. Hooid, dei na ka daw ka pyrthei mynta baroh ka shon ïa ka Jerusalem. Phi tip balei ka shon ïa ka pyrthei? Amerika, ka Iran, ka Pakistan, pyrthei baroh ka shon lut ïa ka Israel. Namar ka dei ka nongbah. Ba U Blei u sa pynkylla ïa ka, katei ken. Khyndiat ka hei ka map in, hei kane ka state Meghalaya jong ngi, ka Israel. U paidbah ruh um da bun. Te para baieit, ki Jiw mynta, ki Jiw, kylleng ka pyrthei ki la leit phai sha Jerusalem mynta. Tang kine ki bnai ba dep, nangne hapoh Mizoram, ki Jiw la leit phai shapoh Jerusalem, sha Israel. Ba kin ap noh ïa uta u hero Messiah. Te nga ong ïa phi ka sdang shuwa ka jingbishar na ïing Blei. Te ka sa wan ka jingbishar ka ïing ha ki Jiw. Te ki Jiw mynta ki ap ïa uta u hero Messiah. Un sa wan. U Mrad Khlaw un pynwan, tang ba wan shuwa u hero Messiah. Kum ong U Jisu ha ka Gospel Ïoannis 14, lynnong phi pule to phi shem. Ong U Jisu ïa ki synran u ong, ngam ïoh ban kren shibun shuh bad phi. Ngam ïoh shuh ban kren bad phi shibun, ong U Jisu. Namar balei? Un sa wan noh u syiem jong ka pyrthei. Te mynta u syiem jong ka pyrthei un wan noh. Te shuwa ban wan, ka India ruh ka donkam ka jingwan, one nation, one language. Namar uta kan lam beit shata, nga kren ïa ba shai ïa phi. Mynta ka sdang shuwa step by step. Kawei ka pisa mynta la sdang. Nongtong tong tong. Phi la ïohi ïa uta phi la tip. Bad mynta ruh ka sdang ban pynlong kawei ka niam. Te mynta phi ïohi ïa u ka jia Shillong jong ngi. Kine kita ki dak ban wan direct sha uta u hero Messiah. Ka khubor mynta ka kham jrong, ngan kren ïa phi. Ba ngan ym buh kti shuh mynta ka miet, phi shu ïeng hangne, ka snam Jisu kan tuh ïa phi. Phi kylla mut, kylla mut hangne. Namar kane ka snem 2009, la tap da ka ktieh. Bad une u snem 2020 shaneng, la kyllaiñ da u bseiñ na khmat sha ïapei ma phi. Ba nga sngewtynnat ba U Jisu u ong, wat sheptieng. Ngan long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi, haduh ba wan noh ka pyrthei. Kita ki dei ki jingkular Trai. Wat sheptieng. Ki jingjia mynta ngim dei ba phi sngewlyngngoh. Ki dei ban jia. Lym jia kumba ka Baibl thoh kai ken. Ha? Teng teng ong, oh, i kumta, oh, kumta, oh, sa ïoh ni mane thymmai. Hynrei phim tip ïa ka jingshisha. Nga kren, nga ïeng hangne nga sakhi ïa phi ba U Jisu u nang pyndep, u nang pyndep kumba thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Hooid. Mynta ngi ïaleh ka jingïakhih man ka sngi. Ba U Jisu u ong, nga sngewtynnat ba U Jisu u ong, Lukas 12 lynnong, dkhot kaba 52, 51, 52. U ong kumno? Hato phi mut ba nga wan na pyrthei ban buh jingsuk? Em. Hynrei ka jingïaleh markynti, mar ka bniat, mar ka bniat, khmat mar ka khmat. Hynrei kum ki bangeit ngim dei ban ïaleh markynti. Namar kine la dang jia ki jingïaleh markynti, kumba ka ktien U Blei ka thoh kai. U ong, nga khlem ong ba ngan buh ïa ka jingsuk ha Shillong, hynrei nga buh ïa ka wait, u ong. U ong ha Shillong nga buh ïa ka wait. Ka wait nga buh, u ong U Jisu. Phi mut kumno? Kane thoh kai. Ka jynjar. Haba leit sha bneng da ka lynti jynjar, ïathuh ïa phi. Hangne ha Shillong ne suk ban ïa rung balang, ïa rung suk. Man kata ïa rung balang suk. Hynrei sha bneng te kam ne kumne mo paidbah, wan sngewthuh bakla.